Kublai phi baro kini kilongi khubor bam dagasngi. Armur ki khna red kila Khlad haga jingsha siat roken kabla jia haying jongki hatrong labi awang leikai haga district Bishnupur jongka Manipur haga state. Karkum ki khubor ke baning kong ke jing bathai kala jia kumba hakpor shibaji lala san minstem kini ki armur ki khna kidang thya ba kakmi jongki hakapor ba kini ka jingjia ka jia ki bala Khlad ki kentup yo khna ubrang san snem karta barka para jong u kabrang san nai karta kakmi jongki ru kalaman saujur hakani ka jing sha hyathma henrei kalalad im mentai kakmi lapun haka hospital shimen bar kadang don haka kamra ICU ukpa jongini ki khna utrei hakatnat CISF bar urang don haka jingtrei habihar kakmi pat katrei kumkanas ha Guwahati bar kalawan shamanipur naga benta bani shimbenta bar kawei ka jingle niam u Chief Minister ke Manipur Uwai Kamchan Singh ula penram juri kani ka jing sha hyathma kaba runar hatrong labi awang leikai moirang kabla shemi ka jing im jong arngut ki khna rin ha ka podang step prangam mentagasni ngalalik kloi shakaraj polyclinic banjurip hi ya ka jinglong jingman ka kmi kabla mensaw kabla du no laki arngut ki khun ha ka jing sha hyathma kaba runar jong kamiet kabla dam ngalabatha iki bor badai pet ban pinbiang bakan yo iki jing sumar ke bapa katam bat baro ki jing yarap ki badan kam ong Chief Minister using ula kenno iki ni ki jing jakum ka jing hyathma ka persha ya ka imlang sa lang baro ka we